ya pi parlok donga kada na hang ne ha kredop de bayodu pat ngade iba benesta kharpor te hagati ke klipmat na syupa ban ai kubor ai mensim i klol kari jongi ta di iba arden mela besai moy bade emeli jo kanong krem constituency ban nga susarong ru ba idei emeli jonga ba nga da kajing kemen ba kajing sukhia ba kajing su sempang kajing mo tukha jonga kani election ma adep ngala kasan doyap da emi ka mangala ila kabor tamar nga kwa ba hage lang salang jongi ade kari india ne ka jela ka jongi ne ka community jong khasi jongi khasi ke da bende khasi ru idi menyo kina alam ki badan sya kum kata ka jinglong ana kata ka sap kum kina alam te na ta kata kani election ma adep ila election ban kersan yo new uklur kari jongi ubriu ba ploy ban match saprang ya ke bha te akubor jing I'm sim jong ai igalong ma bat ya ki wei pat ki MLA jong VVP kum ba Delbert nangrom iba Bright Star Well marbanyang bat iba Living Stone Kharpran bat ki wei ki naglam jong ni seng ba phi de banyai be sikmat kam ba du phi leul ai phi kata kajing sempang ba phin bat ya kular ba phim de ban ban jai lai jak pular kum balong kiwe de ki perlok jungi ba susien kabi yang ki rayot kum kita ki khlung khna ba gila ban ai met tang sipang sibet dala klet gila timtre suban thiet mit yangi ni phipat philong kita ki bakloi ban ai ya kata ka jing tengan hangi la de kanu kapor ade kanu klipmat de tu ble nang ku pi bat khamtam yo nang lam rang ba pi barden mala sai mat bar deng ba ka jing khu jong ble ki ai bo jong mun sim khu nang the sai ya jing sempang ha lo jong ba hap jong pi baro hi te ha ni klip mat ka ba nang ya lenti jong a kanang ya lenti ha jing im jong a ngasem bai barden ila sedang ya kani ka movement kata ka hunger strike ngadu apply tarik bahadu kani ka si apply tarik u jemang arjar apply bahadu kani ka singi u ka arpu khandai tarik u jemang arpu asna apply arjar apply te kan ba kana nya sharum seneng ki dan ketu ni gerang ma jongi ki ba tho man i ba imsim kala kata ka jinglong nang lam jong i walai lalong kum tau legislator la member of legislative assembly neki ong ma idang long man kum unang lam jong ka pressure group wa mishwai ilong i president jong rangba jong ka FKTGP ki ong na ba mu idang bat ya kan jo karkom re kalong ba bakla kene ke jing tho ka jong kini ki rangba jong i ki bala i ken ba kilong ki ba sempang ki bala khamyar jum khan re man ki kimi sutu ya kesenjam ke bai shim bat kanun ke ka voice of the people's party bai la shim ya kene kesenjam ban le ke kum kim kita kinong lam ki legislators nomor bale excuse me haba wan saki pai ba ban sajit kum kinong lam kilau bu ya kene ke kamat ke reservation policy ban kata kade ke ba kikwa ban perkelano ya kene reservation policy kum kapor kat kum kecikela ta kapor simong mai su wan kesan ne su wan kum kita ka eryong ila da pen pau hakini ki pai ba bai ikwa bangin perkelai kan bai ka juga jela jengi perkelano ya kene reservation policy bai ku dikimat te kum emeli bat kum ki emeli kilale ya badai namar ba kadai ka kamram ki emeli ban pen thmai ki an jong ka jela la ni jong kari jong district council kan benuru te haba u MLA la ni ki MLA ki lele ka badai kum na phi su thuk ki ong ba phi le kum ka seng bahala ka seng bahalang ru ngimdei ban kenoi seng bahalang ba ki seng bahalang ki le ki ba bale ngin su phlai kata la kini ki MLA jongi ki shem ya kesenjam ba ka seng bahalang ka shem bale ngin susi la ne bale ngin su phla lada kile bakla mante lane kile ga shabar jo put kata kata jing jing sha bangin kentho lane bangin surem lane sudu mensim tenga nga kerpat ya kine ki rangba jongi bande ba pin sha pentami ha hangnu
Hak nong rem ko bomde. Yo phi yo ji mentoi nang nu tang ma phi yo ji mentoi phi di tap no eladi le ne phi long no pan kum kimen syo no pan penyap ya ki kun ki la jong tang men yo ji mentoi eladi ta kata ba kala mo. Amal ka jadi sebenar jong ki kasih jungi ki bang balada kitu ki bari tlen ada myo suban pensitom ya nur ya no ki pensitom ya ki bahaya masam la jong ki kun ki la jong. Dah kata kom la dang ni long tang mat kalong ba kala. Tengi kum kirang ba ide ban len la de taning de ban yang kanong rem ko ban yang subu ngayo nong nang no da ka means ne ta kala ka bom de hok ban yo te kalong ba kala kala ni pen klan nya kata kalong ko po te ini ban kersan nong ba ya kinong ilam dungi ke baya sekmat ka hok namal ka hok ka ba blei hi udah buram ba da kenkor udah sweet the shore ba da tus in ya ka hok na ta da Yesus Kristus wan sing pertai ban pen klan nya ka hok ban pen pena yang ka hok makan long di balong sim ha ka chim jong ni tengi kum ka khantam ka jela kristan ini mas thu bhai kan ni ba om de man sha telep no hang ke ka bom long la da long kan ni kum kumut kinong ilam ba bha jong ni kindu man sim kum ba adul ba pliu la sha stom ya ka bade ba kan ne ka senjam sim iba arden kum ju la slam ila sha stom Andre, ngangit baka cintri stom do i walam urlong hetu ko por ne ni klimat bansawan kan urlong baik. Tenga fashion da kam sing bakyang kerpat ni baro kinalam jong ka imlang salang bam de ban penduk mesim mi kinalam bah jongi ki klur kari jongi ki klawait jongi ai bengin long wat long kinong sekala ku masjid kelong sekala u long sutra yu kyang nang ba ne kum kwe ki nong sekala yu terasing but ya Wycliffe sim but kui de rat ba jongi ke dirong ba jongi ke lam ni view crowd jongi tingi ngim tang long pertai basai ba pertai bala yar ke jumut berkat yang ba per ini ban rat nang kong ke bom de but ngin nang ya kersan ya kini view crowd jong kari si jongi bat jong kari India he berapa we ini ketien kuble sibun ye ki berapa